Ka kan hun jong kinong ditiar ki bajulai chang terwa kaleng ki shinong ki thau. Da ka weka sur ki la thau ka sanju ka jong ki kablatip kum ka khasi Travelers Sale Association ne ka KTSA. Ka jing temu jong ki bandan no da ka sanju kinong ditiar kalong. Ban ai ka jing shangai na ka mata jong ki haba ki lej ban terwa tiar ha kaleng ki shinong ki thau hapo ka jela. Kum ka jing pan banapaj ba e ka ka sanjuk ka ban sedang terikam purano layo man panlong ka jing alang ha ka singin kong. Kalai terik risau ar jarar puar haka shnong lait penter senrangkaban East Khasi Hills District kabadan ru ika office trikam ke jongka haka baladan lang ru nadu uba Shining Star Kharbani ubadi presiden ba Shaibor Norum vice president ba Michael Bes londo kenchi ubadi general secretary kidkhat jongka executive committee bat kinong ditiar haka negasngi layo ban penhere kalama jongka association dau presiden ba Shining Star Kharbani balayo ban pule ka history langkot ka jing LNT jongka haka ban thau ka nega association dau general secretary uba Michael Bes londo kenchi haka negasngi la don lang ru orang ba shnong bat secretary shnong kalait penter senrangkaban uba Manoj Kurba barba Pitras Kurba katkum ka jingethu uba Shining Star Kharbani bayakane ka association laseng haka khatlai terik jeliu arajar arpuar bariathu bayakane ka association layoru ka jingithu naka sarkar lembaga deputy commissioner joka East Khasi Hills District kabal ai ka jimanjur ka jing penung kerteng haka khat hanyo terik nailur arajar arpuar ulai thuru ba ka association kalayoru ka jingbet banta astikar hikikali kibakir ikitiar ban penbiang ru deki ID khanang bakan long ka jing shingain haba kilai ban terwatiar ulong ru ba khanang ba kinong ditiar kinom sha thrais niyo kisnong kitau nakaliang ka association kalapan biang deki ID ban pensisha baki deki bala itu daka association om tang hakalian kinong ditiar henry ka association kaburu akhmat eka matrikam kata nakam taban paibat khmi eka bahaka miat jongka imlang sa alang Kota kasi kalai tarik jong punai bai sepong nam arjar puar di ngatun bana wa kane por niyo ayak ban sedang no ing trikam jong kasen jong yi kakasi Travelers Solution jong kadak jing puli ya kane kasen penihar ya kane kalama kane si soba bari tak kirang Ningkong ya kaseng tinong ditia. Kabalak tip kerteng ya ka kong Khasi Travelers Sale Association. Ha ka jing yalang kabalalong ha ka albun riu tarik Jun hajar khat hanya. Ha madaran sanmeng opersilong ha ka jing don lang ki para dikhot ki balong kuwengut ha ka tekesi. Ha katai kajing ya kenduk lang jong ki arpu ingut ki member layatai bat layarai kum ne harum. Lajit ya ki nongkit kam kum ki members kum ne harum. Lajit i master Shining Star Kharbani kum presiden jong ka association. Lajit ya i master Shaibor Nongrum kum i vice president jong ka association. Lajit di master Michael Bes lingdau kunci kum general secretary jong association. Lajit ya i master Onsur Pailin nongsi kum assistant secretary jong association. Lajit ya i lead master Christopher Imyong kum i finance secretary jong association. Lajit ya i master Morningstar S Raymond kum publicity secretary jong association. Lajit ya i Mrs. Wan Shailin Imyong kum i disciplinary secretary jong association. Lajit ya ki advisor i master Shanborwell Thongni i master Tiborlin Marbaniang bat lajit ya i auditor i master Thailand Star Lingdo Kenshi. Ha katai kasni arpun riu tarik Jun ha katai kasni arpun riu tarik Jun hajar khatnyau layak kot ban penlong ya ka general meeting kata ha ka jingyalang ka balong ha ka ying jong i master Shaibor Nongrum ha umlingka kumta ha ka jingya jong ka por ngila nang pentelun ya kikam bat day namar kidaw ki bakato gane bat na ka jingwan jong ka klam jong ka kubet ngila sange no namar ngem layo ban pendem kumta ha kasngi jong ka arpun riu tarik Jun hajar arpuar layakut ban penlong biang ya ka general meeting sa ha ka lai tarik Julai hajar khatnyau ban ya perkhat sani bha halor kikam ki ban pentelon kumta khnang bakakam kan yat syakrang
ha ka arbun rio tarik Jun arja kan nyeu nabaro kita ki arbu ingut ki balai poi hamadan sanmen opaslong laya menjur ban yasei marchis pak tingkamar wei knang ba kakam kan scam kum kadak ka jing ya menjur bandon lanet hauno ya ka association la penua ya ka jingelang da presiden imastar shining star karbani ha ka jingelang kamalong hamdan sanmen hadin ka jing ya kenduk lang hamadan sanmen ha ka lai tarik Julai hajar kan nyeu la penlong no ya ka jinar meeting haying jong iba saibor kumala ha ka meeting ka balong ha umringka la ya menjur ban long ngile menjur lang baro ban tip no ya ka kerteng jong ka association da ka Khasi Traveler Sale Association la menjur lang da baro ya ka motto jong ka association da ka babu ya ka kintin nyukor yala kakam bat kum kamuhor jong ka jingmut jong ka association la menjur ban bu da ka ying kum ka emblems jong ka association ha ka te kapor ha ka lai tarik Julai araja kan nyeu la yakut ban tauno ya ki constitution lane kita ki riti trikam jong ka Khasi Traveler Sale Association knang ban pin itu ha ka sarkar bat ban register no ya ka kum ka society layakut ba ka by membership kan long sanspa tingka kum ka bayrung ha ka association larai ba ka tem na ka banta kinong kitkam kan long sausnem bat na ka banta ban jit ya kinong kitkam ki bathan mai onle da ka voting system ka ba pniyai da ka election committee layakut bandon usin yang cispa tingka aman la ka kuatar knang ba ka association kandon ya ka fon layakut ban shna ya ki ID ba ya ki sticker jong ki kali ha ka muhor jong ka Khasi Traveler Sale Association ngasno ba ka jingwan jong kaneka KTSA ha kaneka jaka ka jongi menta kasni kanlong ka AKA ka jing amen sir nagamta jong ka shnong ka jongi ki marchan marpa khamtam nagamta jong phi baro ki bayadon menta bat kaneka association kanlong ka jing sedang bat kermen ba ka jing sedang kan poi syakathom da ka jing ya tilang jong baro om da ka jing ya krokti ngangis kem ba ka association nangis kama anda kala sedang menteri kam kanya kendu kijing lam arti nya kata nilai kibril nyen mak ya sibun kijing nya tingku sibun kiding pingkyang ndreng da ka jing tilang ki jong ki baro kanlong sisya ka jing mentoy ba kanlong sisya ka AKA ka ba ka association kanla manang kentil nagamta ka bha kamya jong baro lang ki bayadon menta bat kanik association ngam atatin ai lesi kindang bun ba ki ban badang sa saba na ka association nya kaman menta da ini ijing sedang kabamenta kesini ban kini kising kebandangwan om tang kinong kit kam ki manakmak henam ki membar baro de da kajing pen i ke jongpi da kajing trelang ke jongpi baki wei pa ki bandangwan saba kinna banwan bannya snok tilang nagmenta ka jingkil irat jong ka association ba nagmenta ka jingha jingyan ba nagmenta ka jingmentoy hi jong kani ka association ba kito baro kwa banya dan mentala jisai kami association ni la dapat form ada sebut ada kalai trip Jun 2008 di kajing tmu hi kalong ba nagmenta kajing sinan
jongki nong di tiar keleng ki balai ha po kami kasi jentia nomor bunsin uno bahan kinik si ki pamantama bon ki siniu kani katai te teng balai kani sya trai siniu hai ki nong sinong tikumta kajing mu jongi bangi form ni kani version ban register kalong ba dak ba ngile kum ni nyo ya ban ai ki id ha baro ki code di member jong version bat bangin aru stakar hamal kali kerang ba mimpen itu ya ki beliau ba ying dari napo jongka asion kasi traveler station ya ba haswa ya bangin yo ya ban ai ki id ru ya ban dapat benar tik petik ikut Islam jika syong jika sa juki adu ki ipip bat kita tata awali bat kini ono ki beliau ba nabar mundai tradisional napo jalan kala ya oh jelai kini le agni kisi ki bamta kalau masih bapalat tenre ni nyum kum kasion ya kipriu ki ba ya kalanti makin wantre ne yenda da nyimdan tha ta rajing perking nomor boleh no ba no briu ru apo ori india ulah wantre da balong uhap wantre pat katum kalanti jongkaan ken tenre minta subu urban apo west bengal apo asam uchuan te kumtu kam da register ya lejong abai dei bat kalebo license ane trading license ikum mikine matra ina karpat bor jongkaan ibri kimi ba ki hap ya ban da pikir ane ban hap ban da ship action nomor bunsen lembar jong kini kibri bawan ban ka mura ya jingma ka jingmen ha ke nang salang nomor bumba jia ten ha ki por wala dem jia jingsa tu jia jingsa le bor di aba kini kiwan da kalati ko bombay di ka eru ikini kibri banabar ban yokyam lane ban ai keso iki namar balai nyim tok sai kisong ga ikisa tadi buat mana-mana timdan datla penting nomor balai jadi da showe pat ka jaka adu tadi ski ke bamanda bang yo ya ban hap program ta ski ki member bro jonation mata ki la koi ku ba group ko tam dengan next kam ba ane sikmat kidang don sibun namar babon nila yosio ki badai na ki long biro ki ba dijan tam gitu bahasa keleng kering kasi jentia bahasa boy bahasa kam jangai mo nanel po sino jungi itu urgi bunsen ki baik kundo ibu barsini kelapan pau kita cek pak bandon apa orsion but aba ki ane ko ki sini apa ki wan takane jungi ru pedang ki ru nomor balai no bangi ide video pro senam tapi jitu mo jungi orsion ru tahu ba mungkin tiu ya perlu orsion jungi bahasa kasi jentia ki boy Mula marong magani ka siyan yung pila itu dah ke sarkar. Hai.